Ka jingpule na ki kam ki apostol glenong ka baar pupra, ka khot kawei hadu khat hendriu bat lai po hadu lai po wei. Hadin lai benai ngila kiu ha gelieng na Alexandria ka ba kyrteng ki lei senrop, ka baleri telang ha kata ka dolen nam. Ngila poi ha ka nongba Sirakusa bat ngila sa hangta lai sngi. Nangta ngila yait kelain hadu ban dapoi ha ka nongba regium, kumla syai kal kelas dang banbe na syaphak syathi bat hadin arsngi ngila poi ha putioli. Ngila yakindu kato kat ningut ki riungin hangta, bat kila kirpat banginsa bat ki shitayong, bat kumta ngila poi harum. Ki para bangit harum kila sngong, syapang jungi, bat kila wan shwa yangi, nadu yo apius bat lai basa. Haba u Paulus ula yoi yaki ula aingu yau Blei, bat ula sngong shngan. Haba ngila poi harum, u Paulus lasya bensyong marway bat ushipai uba apyo. Kumba arsnem u Paulus ula syong hangta ha kajaka kaba ula shimbwai yarade bat ula pediang sngobha kat ya kibawan penyakindu yao. Da ke jingshlur bat kham dan jingwet ula yalap ya kehima u Blei bat ula hikai syaphang utrai Jesu Kris. Ka ktien jong utrai. Kasam khandai pupra khot iwei hadu henriu. Turwai ke jingwai bathamai ha utrai na ba ulale ki kam phela. Kaksangti bakhuid jungu kala pen job yo. Utrai ula pen bana yala ke jing job. Ula pen pau yala ke jingle hok akhmat ki jait benriu. Hala ke jing iet bayai ne ula bat yala ke kular ya ke ying Israel. Na bakut syabakut ke pyrthei kila yoi ya kabor bapen u Blei jungi. Toyari sajam ha utrai phi ke pyrthei barot. Token hoi da ke jingmen bat turwai yero ya utrai da ke duitara bat ka jingken ut. Da ki turoi bat ke rong sing toyari sajam hakmat usim utrai. Ka gospel kat kum Matthew ka nong ka bakhat saw kat khot arphu ar hadu lai phulai. Markum ta u Jesu ula pha ya ki sanran ban kiu ha kaling bakin let no ashwa jong u shashiang kaduriao kat ba ma upat udang pha no ya upat ba. Enda ula ai khuble yaki ul let kiu sha ulum banduai beibreo. Habala premier u Jesu udang sa marway. Kalieng kala don hapdeng kaduriao, kali kala be persya ya ka bat kido kila kenting ya kali. Hapdeng lai bat hendriu baji mynsiem u Jesu ulawan syaki da kapayat halor ko Haba ki senran kila yoi ba uyad ha ko kila syap tieng her. Kadai karangai kila bat kila lengyar da ka jingshap tieng markunta u Jesu ulakren haki. Wat tieng dei manga te u Petrus ula jubab ko kenrat lada dei mame tu hukum bangan wan halor ko syame ale ula phai ktien u Jesu. Kumta u Petrus ula mi na kalieng bat ula stang penyait halor ko sya u Jesu. Henry haba ula sngo ya kal ka bajur ula tieng bat ula stang ban ngam ha ka Rap ko kenrat ula perta, shisendon u Jesu ula kener, bat ula bat yo uang balei pi artatin. Kat no piduna ke jingin, bat haba kila kiu ha keling kal kala sange, kisenran ki badan ha keling, kilangu la dem yau Jesu, da shisha milong uhun ulei ki laong, ka gospel jong utrai.